kublai shibun pi baro ni naga tim jongka kawan sor kabangin lade pringdur kumtu sanpo pesan ai ti ngis kemba ingin ke jingring dor jongi kalong ba yai ba ya di ne smart te kana kalong kum ke jing pedep ko khobor ya gitu ki artis jongi ki bangi jit mai kum ki supporting actor lan ki student ki bangi la de ke phone de text man hakane la de pen be ki sia ki bangi la de select man hakane ke semi mentangi long half sel final te ngi dan kami ki kene kalong kum ke jing pentep namar ka khalai trik jong ne ubnai bapra in shem ya ka final audition ya gitu ki supporting actor but ki student kapor kalong posting hapo khasi national de bahol shillong Tangki tu buat platform. uh, Tangki buat platform. tang kane kalong ni pentep tang itu ki bala de pendap ki form ki bala de submit te ni pentep gitu namar ba don ki bangila de phone ni myo ki off ka phone gumne kam tai phai long ki sa kham jangai ru don ki ba yo ki bala tip ru don ki bala tip ki bam pan yo ru ngai skam ba ki bam pat tip bam pat yo ya kane ka khubor ngai skam ba pin yo sngo pin i leng ba kane ka YouTube channel sakoi ru ngot banang ba kitu ki supporting actors man kane ngila de jet kum tu te don bangi phone ni myo te ka kham jinjar ngi te ngai skam ba kane ka long khubor pi ba pinwan lang ha ka tu singi khalai tarik jong uni banai bapra hapo khasi national darbahar mokhar te ngi skem ba kane ka jing petip jong ha kalong kum ka khubor nam ta jong pigi artist ki bangila dep select hapong na ki bangala dep ki PCI barok ki ba pendak form tang ki ba pendak form ki ba dep pendak form ngi skem ba pin sungthu pin sngap hai kani khubor ba pinyawan lang ha tu singi ha ka khalai tarik jong uni banai bapra sem arja ar hapo khasi national darbahar mokhar shillong or kalong shposteng.